kajing hir thma bat kajing thombor kaba omdon jing map omdon jing sen omdon jing perkhat lem shu na kata kajing hir thma thombor ban sim ki min sim ki ba kodor ki ba ha karihi berokawai shu akte ki bor jong ki sipai ki tup ki man ki misai ki roket ki atom bom ki per henry kata kajing hir thma ha kini kisni kalong ya kata ya kajing embryo ba klemap kalong ki jing melin ki basneu te kumta ha kada kapor ka bamata kayo ya kaban wan ban pensyai hapi ba kajing melin bat kajing kerni ya kini ki jing melin basneu oi nisneu ba kam lelei nisneu ba kamda kata hadu kata bat nisneu ba kabiang ha kajing gajungi Andre kakun kistat kichat bapek bin penia bha ya kakwek kakia kilap kisyam ba kajing penmelin bat kajing melin jong kibreu bandi bandam ya kum kini ki jingbam kalong ki kwai ki duma ki sapari ki wei ki raja atau ki jingdi ki secret duma kalong ka bakta ban la junyo ya kini ki nong thompor let dusman ya kajing embryo kum kita ki silent killer kena ki no punya breu ki ba jar te kum ta ha kena kapor ya don rekat ber kini ki kena school jong ka wei ka school khap pordar ka school ka ba lami syakmat bat kini ki hab ki beret lara ikini plakat bat la perta halan tilenti bat kita ki sur ki ba sngo mulun pa sngo sun ladang snap bat ki laong ni tin nei pa lada phidang ye jangi sngo pha ino no yau duma sngopa nei pa pada pidang ie cengi wat nom di su ya kijing blin basneu kum yau duma bat kiwe kita kitin ki pen sngomelong bat kita si kedai namar ka pen ken mau yang bagi ki baro ka bangi bam ngidi la kamlong ka pen sngopa yo blai ro sngopa namar kata ngilap ni siam aga kamtam yo no baro kiru he rukrau kiru dan buram bat kinong nyalam hakinem ke bakar la ya buri bat ya yadla ja kene banikai ki banget bat la sui kat bamon henry kene kalong ka wei ka batan kam ya ka ban ai ya ki ji kai henry namata kat ti bayo snow lemba kene ka kor ka bor ka jukstat jungi menta ngakerpat ya phi baro snap ya kene ka jingkrem snap ya kene ka jingkentu ka jonga kene pot tongin yo ya kaban kela bamot thau thmai ya la ka jong ka jingem namar kamlong ya ka ba ngin ya la kai namar blei wa thau yo breu lo ang la thau ka dor ka jong blei namar kata blei wang to pension share ki ke baro ka partai hendring isnutu ba omdei ba kita ki addiction kita ki jing berai kijing blin berai kijing kerni kijongi bakin sensar yang ni ringit snutu kun ki jong blai mangi ni don kamban sensar mangi ya kita kijing melin ke basneu ngimla ngimdai ban ong bang ngimla rela ni don kamwan ha ka kerteng ke jong blai bat ke jingkut jing mot ke basisha ke baskham da ke basuk ngin job yaki ha ke biadai bat ke ni kasni ke baki rak ke bat kilami sakmat kum kata ka bangi tip ta ka wall no to bakode lane kata ka sni pan persya ya kata ka jing melin ka jing sni persya ya ka jing di duma lane ka jing sni persya ya kita ka jing pendon kam ya ka jing melin ka sneu apdang jong ka jing shit pedang jong ka jing thang jong ka sni lami berkelaya sodong kilat kidong pan perta haki breu kat ki bayo sngo tengah yarap yaki dan wanrak lem ya kena kubur om baki kin perta ke ji syaksyik ki joki hangne kan kut tengah ne mereka nak boy hat long skor kat kiba snap kat kiba snow ya kena kubur ke bamenta bat kinu hikai kiba simkia bat kila snow kia ban mi sakmat ban pensyai bat hikai ki kena kumno bakin im ya ke ji im ke bapha ke bahok bapek kuit ya ke ji im Kebelas pun. Terhab hajong kaneka sini. Telah kata ru pinsak skor yang ngamo. Pinsak skor tan kendit yang aku bentren arteli ke benta. Te ke benta ke banikong aku bentren ke kapur kalong. Ha ke bede ke jusniu. Ha
ini ujindi lani ini uduma usikret te kentup yu biri to kijap ki drop ki kenja tu long la nutu bagi long ki pasniu kata-kata di balai pi ki het ki berit hilayo ban mi kumne banong kajing persya lani banong kajing penrem na bantai kita tiba jumlin bantu lakerni aku muni jajindi namar bangi siam bahaumi uduma kidon sibun kijat jingkle kepala pen septi masih ke de ladang itip te ngaliyo ban pule bun ki doktor ke liyo ban tho ban pensai kalong ga basnio du kata uni ujing melen basnio uba keteng uduma te nasuko bakari India kawan baar haka jimbun jong ki ngong di duma te namar kata ka jindi duma ontang bakakta tangnya uta umindi andrai ka jindi duma kakta ya pi ki happy beret nang ta kakta ya ki we ki bondi nang ta kakta ya ki kentei ki ba armet te nak ta ka dau along ka basniu katum ka ko ka sia ki ba baulong u jindi u belin u balong ka basniu Shushu la ong ban la yaku yang ni la dingiti uwe usikret pada pidi uwanra arpusan jat kijajing pang hakamet tunggurio kalong kaba ma ta kata la dangi melian bakti